Welcome to MIT University Meghalaya, where you don't just chase dreams, you build them. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kubli pi baro pempek yaka batisi TV bat ni piang subhai pi shiki Khubor kimat. Nikon syam ya pasra shi Khubor na Kylleng ki benta jong ke Jylla. Ki kmi ki kpa ki bayalam lang ye ki kun ki banang ret kerta. Kan thobru iki samla polisin rang mat kan thei. Na ki jat bin riwa pera. Ki basong ki basa hanong ba Shillong ki lai lum lang ha parking lot laim khra Shillong haka arpulai trik Naitung acha phriu ban a ya ka jinggershan ye ki samla ki barang beteng ya ka jingi ki ha jantar mantar New Delhi ban persha ya ka jinglai tu jong ki jingkli ki examen need UG lasaki ba ki longkmi ki hepret ba ki samla ki lara ki plakat ba ki jingtho ki ba penram ya ka sarkar NDA balayalam da ka BJP ki doctor, ki nurse, ki nohikai, ki padar, ki sister, ki brother, ki kena school ringkat beruba PD saukme, ki la benut bha na kebentau padar CM Jus, ubala hab ban letnyo syakul kata West Bengal. Bat ban no ya kam syakri blay hangni hanong ba Shillong kabawla don mentari ki postnem. U President ka Hinyau Trap Integrated Territorial Organization uba don bokthar. Ula tekrain ting ya u Youth President ka BJP samla me wakir lingdo pakma. Halor ka jingkeno bawla peni ya ka jingkentho ha social media but day ban chu set ya ben yeki samla ki bayaki hajantar mantar. Kum kadak pan penpau ya ka jingbem hiar syuki menteri ka sarkar pedeng ubakmi ya ka trat pulia puthi u Dharmendra Pradhan. Kawai ka samla Muslim kabayashim menta ha ka jingalang patba bala pelong da ka Hinyau Trap Youth Council ha ka arpulai trik Naitung aja pun rio ha khamat ka yengdor bar thau ain berim ka badon ha khandailat Shillong ban a ka jinggershan ya ka Cockroach Janata Party ka ba pelong ya ka jingaki ha jantar mantar New Delhi ban persha ya ka jinglai tu jong ki jingkli ka examen need UG kalara da ka plakat ka bala bentho ya ka Shithi resign ya uniu menteri ka sarkar pedeng. U President ka Hinyau Trap Youth Council uba Roy Kubar Sindram ula kren da ka jing sngau khiam mensim ban yoi ba ka jingalang bala pelong da ka seng ha khandailat ha ka arpulai trik Naitung acha phunrio ban a jinggershan ye ki samla ki bayaki ha jantar mantar New Delhi ki ba buon ki bayashim menta ki dei da ki wei pat ki jat menrio ki ba shong ki basa hanong ba Shillong hendrei lasaki ba ki khasi ki ba dei ki trai muluk ki duna bha banwan shakani ka jingalang Daki hajar ngot ki patba nong shong shnong jong sor Shillong kenthop yiki tra Jylla bat iki wei pat ki jat ben rio klai shimmenta ha ka jingalang patba bala pelong da ka Hinyau Trap Youth Council ha ka arpulai trik Naitung acha pun rio ha khamat ka yeng dor bar thau an berim ka ha khandailat kum ka jinga jinggershan ya ka jingaki ki samla ha kari ha jantar mantar New Delhi bala pelong da ka Cockroach Janata Party ban persha ya ka jinglai tu jong ki jingkli ka examen need UG U MLA ka North Shillong constituency ba adalbert nong room kum nong shong shnong ubadon ya ka jingsung khia ulalai benishim mentalang ha ka jingalang patba bala pelong da ka Hinyau Trap Youth Council ha ka arpulai trik Naitung acha pun rio ha khamat ka yeng darbar thau an berim ha khandailan ki pulit kari boy district ha ka arpulai trik Naitung acha pun rio klapen mi da ka jingpen bena patba persha ye ki sawat ki brio ki badai na ka jat ben rio karu ki bla shatwet halo ka case bala register ha Bernihat police station ha pok ka kendon shi spalai iwei lai san jongka BNS kini ki kedon ki kedo ha ka baya dei bar ka jingdon kti jongki ban khat jubor ya ka men sim brio wei nong rap kwai na ka snong Bernihat Riboy district ya bala tip kerteng kum uba drap ksyal uba nyau pesan snem kerta ula du e la ka jong ka jingim hadien ba ulum ula tua bar ka khendau kalaban ya ka yeng trap ka baju penan kam ban ri na ka jing show islam ka sngi bakal air ha ka bri kwai ka jong u Khat artli ki masi jong ushiva podal kila yap hadin baka khendau kala tua ha ka sem masi ha ka shnong paham kensho ka bahap ha ka than khanapara Riboy district na ka jing ther ulap ba ubajur ha ka por lai baji hadu san baji janmien ha ka arpulai trik Naitung acha phunrio ya ka sem masi ka bala sha tab ha ka khendau ba kenthup ru iki masi ki bala yam ha ka ni jingja la lap da ki pat ba nong shong shnong ha ka por san baji janmien
Deputy Commissioner ke East Khasi District Abilash Paradwal hak arpusal Tarik Naitung acapun Rio. Ula khot yakran ni kinong rep palasan ran lang da kinong yalam joka Hill Farmers Union. Hapo ka jingalam jong uba Commander Shangpliang President hadin katu kan isngi ba kinong rep. Kila sam e yo kubi shaki pat ba kum ka jing persha ya ka jing hia dor shaba palat uni umaram. Ka Federation of All Meghalaya Ad Hoc Secondary Teacher Association haka arpusal Tarik Naitung acapun Rio. Kala penrem jur ya ka jingle to met but ka jing kawut lathi jong ki pulit ya ki samla ki bayaki hajantar mantar New Delhi dangshen. Bandawa her shuki yo menteri katnat puli puthi ka sarkar pedeng u dharmendra pradhan but man persha ya ka jinglai tu jong ki jingli ka examen need UG. Ngine pha bamta shi Khubor na Kylleng ki benta jong kari. Ki noyalam Kylleng persha hagasni thodieng kilapen pau ya ka jingbam hun halor ka kerwo Khubor jong u menteri rang pa dukari Narendra Modi ha ka bawla ai ya ka jingkular ban wanra da ka an ka ba perking ban yada ya ka jinglai tu ki jingli examen bat dawaru pa menteri katnat puli puthi udharmendra pradhan udai ban hiarshuki. Chief Justice Kari India Surya Kant ulah kentat yaki Khubor bala penmi dikla Pyrthei Khubor bala keno bawla kentat ban penrung ya ka jing ujor ka bayade bat ka jing keno bagi pulit kilet don bor yaki samla puli ha ka jingyat pat ba sansat jaluk kabala long dangshen da ka ba penshai bakam don kenu ka jing ujor writ petition bala ujor haying bishat handrei la shu IT tang da kashiti. Ki babun ki shlempuli kidang beteng ban khang khardap ha Telangana ha kasngi thodiang hadian ka jingkhat pakhang shnong bala pelong daki kenhun samla puli kum kadak man penpau ya ka jingya teli barki samla ki bayaki New Delhi halor ka jingnai tu jong ki jingkali ni UG kadba ka jingki jong ka Cockroach Janata Party kidang beteng ha Kylleng kari halor ka jingnai tu jong ki jingkali ka examen ni UG. Kita nak sentiat kila maham ba kala bandon ke jing sapriang jong ki jing tip ki bapa kala ki batmu ban shim kabu ban penjur ya ka jing ekhi kinoyalam jong ka National Democratic Alliance ha ka singi tho dieng kila kan tho ba kalyang persha kala le klem ka jing kit kli bat kiar na ka jing ekran halo ke mat ba light tu ka jing kli examen need UG bat ka parliament kala sakhiru ya ka jing kinwin jong kilyang persha ban penthut ya ka jing shong darbar. Unayalam ka Shiv Sena UBT ubadairu MP ka Parliament Sanjay Rawat haka singitho dieng ula kan tho ting e ya ka sarkar pedeng ka bala phapun ko jubor ya ka jingsha thangan usonam bangchuk da ka bakenno ba ka jingsha thangan la shupin ko jubor haka me chiteng sinya khlam tasngap ya ka jingdawa jong ki samla ba menteri ka sarkar pedeng ubakmi ya ka tanat puli puthi dharmendra pradhan udai ban hiarshuki. Ka Cockroach Janata Party ha ka singi thodieng kala ong ba ka jingaki hajantar mantar kandang yai peteng watla usona mangchuk la penkutno ya ka jingsha thangan kabala kunjo shaka singi ka ba arpun rio da ka ba yaiban ba menteri ka sarkar pedeng ubakmi ya ka tanat puli puthi udharmendra pradhan udai ban hiarshuki mardor. Kalau sabha ka singi thodieng kala kan ma buram ye ki sipai ki bayam ha ka thama Kargil bar ai buram ru ya ka jingla nadi bar pha ya la ka jong ka jingim na ka banta ban yada ya kari na ki nong shun ki MP kala pelong ya ka jing sngap jar ha parliament ban ai buram ye ki rioshlur ki bala yam ha ka ni ka thama ka office jong menteri rangba jong ka West Bengal usuvendu adhikari kala batha ya barok kitna trekam jong ka sarkar Jylla bakin penkre ya ki plan katkum kitna na ka banta ban lam ya ka jinglat e ka khajna bat ban ajing mut ikilat kilenti ban la ban yada na ka jinglat e ka khajna mine pha bamta shigi Khubor na Kylleng kidi ka Pyrthei ki sipai jong ka US kila sedang biang ya ka jing hyarthma persha ya ki jaka bu tiarthma jong ki sipai ka Iran ha ka jan met sngi palai bakaderu ka khatlai met lenter ba ka US kala hyarthma ya ka Iran laong ka US Central Command President Donald Trump uloong makino jingsha penjulor ki jhat ki kitmar hagasngi brangwan an siuda ka pisa jong ka Iran kaba la shabat hapo jingkmi jong ka US we brio bala perta Allahu Akbar ula takti ya we pat ubrio ubade na ka jai bdiu but ya we pan hajan ka we ka yang mani ong ki pulit ka New York Menteri katnat kambari jong ke Israel Gideon Sar ula penramjur ya ka jingsha sho jong ki angut ki jait benriu jiu hanong ba New York da ka bakno ya mayor jong ka New York Zoran Mamdani ubalongru udaw ba ki jiu ki sha thombor
President Donald Trump ulo ong hakasngi tho ding balak mi lenti ba President jonga China Xi Jinping unlejngo ya ka White House hobnai nai lur naga benta ka jinga kran halor ka khai ka pateng ka technology berkila jinga da. Ubang karni badai ru menteri rang badu jongkri Canada ulo ong ba ka sarkar jong u kan le ya ka ek badan kam banyada ya ki jing mentoi jongkari kum ka jubab ya ki jing berngem penjari khajna da ka US dangshen lai thuk la pathai Khubor jong ka than. Khubor Sansha jongkari Canada kila yoban kurup bun ba drugs ha Ontario hakaba ki nongtokit kila labru yo drugs ba shongdor hadu shispa saupo $1 million but hakani jingja arpuingot kibri kila shakyam. Ke India kelapan pau ya ke jingben yau ya ke United Nations namar ba kamshim la sunyau ban keren ya ke jingpen shitam ben ya kirit ba hakari Pakistan kamtam haka benta jong ka Kashmir balasin syada ka Pakistan kat ba ka penrem ya ke jingja ki baja shikiwi pat kiri. Tigitu kelong Khubor hakimat mentasni kublai. Welcome to MIT University Meghalaya, where you don't just chase dreams, you build them.